Ïa kaba ngi la buh ban ïakren, ngan buh jingkylli ruh ïa phi khyndiat. Naduh mynno la sdang ïa kane ka World Sunday School? Nga kylli mynta ïa ha ka pyrthei baroh kawei. Ym dei tang kata ka Indian Sunday School, lane ka Meghalaya Sunday School, lane ka Church Sunday School, ka World Sunday School, World ka pyrthei baroh kawei. Kane ka World Sunday School kam dei tang kaba ngi leh ma ngi hangne, ha baroh ka pyrthei ki balang Protestant. Nga dang ong mynta phi sngewthuh tharai ka jingmut aïu Protestant. Nga la pyrshang ban wan, ki Catholic Mission kim don ïa kane ka World Sunday School. Kiba leh ïa kane ka World Sunday School ki dei ki Protestant. Balei ka dei long kumta to? Ngan ïathuh mo. Nga ngeit ba phin sngap ba ki khynnah rit, ngan sa kylli ki khynnah, ngan sa kylli shibit ïa phi ki khynnah rit mo. Te phi i ka leit jia kumne. Uba sdang nyngkong ïa kane ka World Sunday School ruh u dei u Protestant. Um dei re uba dei na ka Roman Catholic, um dei re, u dei na ka Protestant. Te balei u sdang ïa kane ka World Sunday School? Phi, ngan batai ïa phi khyndiat ka long kumne ba ha kito ki snem kiba 1700, 1800, ka don kata ka Industrial Revolution hapoh England. Ka mut ka jingïakhohreh jong kita ki nongsynshar ka pyrthei, ki nongkhaïi ka pyrthei, ban ïakhohreh, ban ïapyntreikam, ban ïalap ïa ki jingshem kiba thymmai, bad ka jingpyntrei ïa ki industry, ki karkhana. Ha ki snem kiba mynshuwa, shuwa ban wan ka snem 1700, 1800, ki briew haba ki pynmih ïa ki tiar ki tar, ki trei da u briew, ki leh da u briew, manual. Kam pat da long kumba trei ha kito ki por, ha kito ki snem kiba nga ong ïa phi. Te ha kata ka por, ha kito ki snem kiba 1700, 1800, ka don kata ka Industrial Revolution, khamtam hapoh England bad ha France. Ka don kata ka jingshem kaba thymmai ban pynmih ïa ki tiar ki tar kiba ngi pyndonkam, ym shuh da kaba trei da u briew, da kaba trei da ka machine. Te kumta ka jingdonkam briew ban buh ha ki jaka, ha ki karkhana ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad haba buh ïa ki briew pat donkam ban wad da kiba kham duna dor. Namar balei? Ban kham ïoh long shibun. Lada buh da kiba la kham heh, kan wan ka jinglut kan bun bad ka jingïoh long kan kham rit. Te kumta la ong ba ha kito ki snem hapoh England dei, une uta u briew ba kyrteng u Robert Raikes. U dei Protestant ta, u Robert Raikes. U ïohi ba kiba bun ki khynnah kiba duk kiba pli, kiba kim lah ban leit skul. Ki kmie ki kpa kim lah ban kyrshan ïa ki ban leit skul. Ha ki sngi paid poida ki la ïuh, ki leit trei ei ha ki karkhana. Ki leit bylla ha karkhana. Katba ai ei u briew tang ban ïoh ïa ka ja ban ban, ki leit trei hangne karkhana. Bad ka jia aïu ka long ba ha ki sngi Sunday ïa ki karkhana ym ju pyntrei, pyn-ai shuti. Ai shuti ha ki sngi Sunday ki karkhana baroh. Te kumta kito ki khynnah kiba duk kiba leit bylla ha ki sngi poida, ha ki sngi Sunday ki ïoh shuti. Kim ïoh lad ban leit skul, kumba ïoh lad kiwei kiba duk, kiba bit, kiba biang. Hynrei kine ki khynnah kiba bun kiba wan na ka longïing kaba duk, kim ïoh lad ban leit skul, ki hap ban leit trei ha ki karkhana. Tang ban ïoh ja. Te nangta ruh pat, ynda ha ka sngi U Blei ba ki ïoh shuti ki leh kumno, ki ïashang makia ka surok, bad ynda ïashang makia ka surok, ki bun ki jingsniew. Ki bun ki jingsniew. Ki jingsniew kiba bun ki mih, ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jingïatuh, ka jingïathim, ka jingïaleh ki kam kiba harukom. Bad bun na pdeng jong ki, ki shah kem. Ki shah kem, ynda shah kem shah set, shah thep ïa ki. Te uno u Robert Raikes pat u dei u briew uba shah peit peit ruh ïa ki koidi kiba don ha patok. Haba u leit u kham lap ïa ki khynnah, ka jingmut jong u balei ka leit long kumne. Ynda la wan jingmut balei ki khynnah bun ki shah kem lup, ynda la kylli ka daw jong ki ka long ba ki leh ïa ki kam kiba sniew ba sniew. Ynda la wan jingpynpaw u sngewthuh, oh, ba kine kim ïoh lad ban leit skul. Ba ki wan na ka ïing kaba duk. Ki leit trei ïa kata ki karkhana. Ha ka Sunday pat ka dei ka sngi kaba ym long trei, ki ïa shang ma ki ha ki surok, ki ïa shang ma ki ha ki syngkien, ki ïa leh ïa ki kam jakhlia, ki kam tuh, ki kam thied baroh. Te kumta ynda la ngat shah kem ïa ki. Te une u Robert Raikes u pyrkhat, ngan leh noh da kawei ka rukom. Oh, ngan pynlong noh ka Sunday school. Ngan sdang noh ïa ka Sunday school, bad ha kata ka Sunday school ngan khot lut ïa ki khynnah kito kiba laitluid ha ka sngi Sunday, ngan pynlong skul noh ha ka sngi Sunday. Ba kine ki khynnah kin ym leit shane shuh shane shatai, kin wan ha kata ka skul kaba ngi hikai ruh. Bad kata ka skul kaba ngi hikai ruh ïoh ei. Te ynda la ha kaba nyngkong ngi ïa tip ïa ka long ba ka jinghikai jong une u Robert Raikes ha kata ka skul, u hikai ïa ka mathematics, u hikai ïa kiei kiei kiwei, u hikai ïa ki subject ruh. Hynrei katba nang mih ki por, katba nang mih ki por, la pynlong dur ba ka main hi jong kane ka Sunday school ka long ban hikai shaphang ka jingtip ïa U Blei. Bad naduh nangta ka por ka sa sdang kane ka World Sunday School haduh kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Te namar kata kaba main hi kane ka World Sunday School ka long ka jinghikai ïa ki khynnah kiba shang ma ki, khnang ba kin ym shang shuh, kin wan sha ka ïing jong U Blei, kin ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingsdang jong kane ka World Sunday School. Te haduh mynta ngi leh ïa kane ka World Sunday School, dei ba u sdang une. Te na kata ka daw nga tharai ngan ym bakla hi ba kane ka World Sunday School ka don tang ha ki Protestant. Ki Katholik kam don. Ka don tang ki Protestant. Namar uba sdang ïa kane u dei u Protestant. To, kata ka dei ka World Sunday School. Te ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ruh mynta ngi don hangne, ngi ïoh ïa kane ka World Sunday School kaba kum kane. To. Ngin ïa poi noh pat sha kane ka phang kaba ngi la ïoh ban ïa buh. Ba ka phang jong kane ka World Sunday School kaba ngi ïa rakhe ma ngi ha une u snem kaba mynta ka long kaba bsa ïa ki 5000. Bsa ïa ki 5000. Mynne la ïoh ïa ka jingpule sdang. La pule sdang mynne da u nongpule sdang. Kaba ïadei bad kato ka bynta kaba don ha ka Gospel katkum u Ïoannis. Ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 6. To ngan pule biang ïa kato mo, nga tharai ngin ym ïa, ki khynnah ba rit lei kin ïa sngap ha. Ngan sa kylli ki mo to. Te ngan pule naduh ka dkhot. To ngan pule naduh ka dkhot kaba 3. Kaba 3. To ngan pule naduh ka dkhot kaba 2. Naduh ka dkhot kaba 2 mo to. Ka ong kumne. Sngap. Sngap ba ki khynnah rit. Te u paidbah babun u la bud ïa u, naba ki la ïohi ïa ki kambah kiba u la leh ha ki bapang. Te u Jisu u la leit ki sha u lum, bad hangta u la shong lem bad ki synran jong u. Te ka niam ka jinglait ka jingkhawai niam jong ki Jiw ka la jan. Ka la jan, haba u Jisu u la khmih ïa la ki khmat, bad u la ïohi ïa u paidbah babun u wan ha u, u ong ha u Philip, nangno ngin ïa thied kpu ba kine kin ïa bam? Ïa kane te u la ong ban tynjuh ïa u, namar u la tip hi ïa kaei ba un sa leh. U Philip u la ïathuh ha u, ar suka u kpu un ym dap ïa ki ba kin ïa ïoh mar mar khyndiat. Uwei na ki synran pat, uwei na ki synran jong u, u Andrew, u para u Simon Petros, u ong ha u, don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha, hynrei kita ki long aïu hapdeng katne katne? Te u Jisu u la ong, to pynshong shaniah ïa ki briew. Bad la don shibun u tlon ha kata ka jaka. Kumta kita ki briew ki la shong shaniah ha ka jingkheiñ kumba 5000. Te u Jisu u la shim ïa kita ki kpu, bad ynda u la langmuh, u la sam ha ki synran, kita ki synran de ha kita kiba shong, kumjuh ruh ïa kita ki dohkha katba ki ïamon. Ynda ki la ïakdang u ong ha ki synran jong u, to ïakhar ïa kiba lwet, kiba sahtam, ba yn ym leh noh ei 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 ruh. Namar kata ki la ïakhar bad ki la ïapyndap khatar tukri kaba lwet na kita ki san tylli ki kpu barli kiba la sahtam ha kita kiba la ïabam. Ynda kumta kita ki briew ki la ïohi ïa kata ka kam ba ïa kaba u Jisu u la leh, ki la ïa ong, une u long shisha u nongïathuhlypa uban sa wan ha ka pyrthei. Te to U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien kiba ngi la ïoh ban pule ha kane ka por kaba mynta. Bad kaei ka phang ka pun kaba nga kwah ban kham ñion hangne ka long ba don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kita ki long aïu hapdeng katne katne. To ngan kylli ïa ki khynnah. Ngan kylli shuwa mo to. Mano ba ong kita kin long aïu hapdeng katne katne? Mano ba ong ïa ki khynnah hangne? Mano ba tip? Mano ba ong ïa kine ki jingong? Hynrei kita kin long aïu hapdeng katne katne? Mano ba ong? Synran jong u Jisu. Hi wei? Ha? U Andrew, u Andrew u para jong u, namar ba u synran jong u Jisu, u ong ïa kine ki ktien. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jubab kaba phi la ai. To ngin ïa pynbeit ha ka jingduwai. A Trai Jisu, ba ïeit, nga ainguh ïa me ko Trai. Ba me la pynlah ïa nga bad ïa ngi lang baroh naduh ki hep ki barit haduh ki khun samla ki long kmie ki long kpa ba ngin ïa wan ha kane ka jaka na ka bynta ban ïoh ban shakri ïa me. Kane ka long ka sngi ïa kaba ngi la ïoh ban kynmaw ïa ka kum kata ka World Sunday School Day. A Trai ba ïeit, na ka liang jong ka balang ngi la ïoh ban pynbeit ïa kane ka theme jong kane ka jingïaseng. Bad kumba ngi la ïohi ïa kaba la ïoh ban buh ha kane ka banner hangne. Kyrkhu ko Trai, kane ka jingpyrkhat, kane ka jingbuh ka jong ngi, lada me mem ïoh ban kyrkhu, nga ngeit ba kan ym long ei ei ko Trai. Hynrei haba me ïoh ban kyrkhu, kan da long ka jingkyrkhu shisha ïa ngi iwei iwei baroh, khamtam ïa ki hep ki barit. A Trai, kyrkhu ïa nga ha kane ka por kaba nga ïeng hangne, ngan ym long ei ei ko Trai. Kaei kaba me kren, kren kan long ka jingkyrkhu nyngkong ïa nga bad ïa ngi lang baroh ko Trai. Naba ngi la duwai ïa kine ngi pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Amen. Phi, ka theme, ka main theme jong kane ka jingïaseng ka ong ka bapisa ïa ki 5000. Balei bsa ïa kine ki 5000? Namar ba ki thngan. Lada ym don ba thngan, kam don jingmut ban bsa. Lada bam jingbam haba khlem pat thngan, ym da hun bha. Haba thngan, ym da bam ruh da sngewhun. Haba skiang, ym da dih um ruh da hun. Haba thngan, ym da bam jingbam da hun shisha. Ngan ïathuh khana ïa phi. Ha ka por ba ïa jah thngan, ka jingbam kaba ym ju bang ruh jingïohi jingibang. Ka mut ka jingbam kaba phi u jait jhur uba phim da bang bha ruh ne kaba jah thngan, ba la thngan bam bang beit, bang beit. Kaei kaba nga mut ban ong hangne ba kine ki paidbah ha kane ka por ki thngan. Kam dei ka por ïa nga ba ngan kren ïa kiei ki rukom thngan jong ki paidbah hangne. Hynrei namar ka theme, ka sub theme kaba nga dei ban kren hangne ka long kawei pat. Ka jingsngew ka long ka jingkyrkhu. Te hynrei kaei kaba nga sngewbha ban mad hangne ka long ban sa ïano ïano donkam ban tip ba ki thngan. Hangne ngi sngewthuh ki paidbah ki thngan. Ki don ka rukom thngan jong ki paidbah ne. Kawei, kaba nyngkong long ki thngan ban ïohi. Lada phi peit ïa ka ktien jong U Blei ki la ong ba ki paidbah nyngkong eh ki thngan ban ïohi. Nangta kaba ar ki thngan ban ïohsngew. Kawei pat ki thngan ban pyndap ïa ka met ka jong ki, ïa ka kpoh jong ki, ba ki kwah ïa ka jingbam. Ka jingthngan kaba nyngkong, balei ki bud ïa u Jisu haba u leit kylleng kylleng? ki kwah, namar ki la ïohi ïa ka jingleh kam ba u Jisu, hynrei ki kwah ban ïohi, ki thngan ban ïohi. Ki thngan ban ïohi. U don uwei u khynnah u ong ïa ka jong ka kmie, u ïohi ba ka kmie ka khreh ban ïew u jhat. Ka la bun kam. Mei, phi leit shaei? Ngan leit ïew. Phi leit ïew mei? Hooid. Thied jingbam ïa nga. Ka kmie ka bun kam. Thied aïu? Thied jingbam. Jingbam aïu thied ïa me? Jingbam khmat. Jingbam khmat te mei thied ïa nga. Te kata ka ong to, jait u ong tang nga sa. Ka bun kam kam ka leit beit. Da la wan ïew sha ki. Mei, phi la thied ka jingbam khmat ïa nga? Ong kane ka kmie, nga la thied. Ai, keiñ mei? Nga la ai, ai da ka jingkhmat. Dei ka jingkhmat. U ong kam dei kane mei ka jingbam khmat jong nga. Te kaei pat kata ka jingbam khmat kaba me ong? Ka jingbam khmat kaba nga ong ka dei ka TB. Don na pdeng jong phi ba ïa peit TB, ïa da ïa ka khmat ïa am da ka ktien, don? La shisha don ki khynnah ki ïa peit TB ki ba. Don, ki don ki khynnah ki ïa peit TB ki ïa ong. Te ba ha, ma phi ang ma kane ka ktien re, ka jingsngewbun jong ka TB, ka dei ki khmat TB, ka dei ki ktien. Lada phi sop ko ktien ruh, ko biang hi ban. Hynrei ha peit TB se, sop ki khmat, don jingmyntoi. Ka khmat ko ba jingbam. Phi baroh mynta phi bam jingbam khmat phi. Ngi ïa bam mobile, ngi ïa bam khmat phi, ko sen te. Mane ki bam shuwa ka khmat. Baroh. To, ki paidbah hangne kaba nyngkong ki thngan ka jingbam khmat. Ki kwah ban ïohi. Ki bud ïa u Jisu noh, ba ki ïohi ba u Jisu u leh kam bah ne, ki thngan. Ki kwah shi kwah ban ïohi ïa ki kam bah kiba u Jisu u leh. Kaei kaba nga mut ban ong mynta, ki paidbah ki thngan, kiba don sawdong jong ngi, ki kwah ban ïohi ïa u Jisu lyngba ka jingim ka jong ngi. Phi lah ne em phi ai ïa kata ka jingbam kaba ki paidbah ki don sawdong jong ngi? Ki thngan ki paidbah. Phi lah ne em ban bsa? Ka don kato ka jingrwai kaba ong, ai jingbhabriew u Jisu un ïohi ïa nga. Ba ki briew haba ïohi ïa nga, kin ym ïohi shuh ïa ka dur ka jong nga, kin ïohi ïa u Jisu. Ngi ïa rwai ka jingrwai. Ai jing, te rwai to, te rwai. Ai jingbhabriew u Jisu un ïohi ïa nga. Dur ïeit ba sngewrit ba khlem bad ba shisha. Amen. Mynsiem U Blei, jinglong jong nga to trei haduh jingbhabriew Jisu un ïohi ïa nga. Ki paidbah mynta ki thngan, ki paralok jong phi ki thngan ban ïohi ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Phi lah ne em ban pyni kumta? Kaei kaba lah ban ong? Kumno? Amen, Mynsiem U Blei, jinglong jong nga to trei. Ka jinglong jong ngi ka ïadei ne em ka kum ka jinglong kaba u Jisu u kwah ban long ïa ngi? Ong kato ka jingrwai, pynlong ïa nga kumba me kwah ba ngan long. Ka don kato ka jingrwai, pynlong ïa nga kumba me kwah ba ngan long. Ha khet jong ngi ngan ïoh shong. Ka mut, ka don kawei ka, ka don ba ïathuh ka dei nongpynïaid ngam tip. Don ba ïa na, ka don kata ka briew ka jingjong jong kata ka briew tang ba ïa ka jingjong. Ngai ngai jong. Ki don ruh kiba ïong dayung, dayung phyrnai shisha. Te ong. Ba ïakynduh ïa ka briew, kong da subang ïakren bha ka than, than ïakren. Kaei kaba phylla, kat nang ïakren nang sngewbang, kat nang ïakren nang sngewbang. Ha kaba khadduh bhabriew jong ka briew kata ka ïong ma kane ka bhabriew kliang kliang. Ha kaba nyngkong ïong kwah to ban ïakren ruh, kat nang ïakren nang bhabriew, kat nang ïakren nang bhabriew. Amei Mynsiem U Blei, jinglong jong nga to Trai. La ka sniew ka dur, ka jinglong ka biang, biang beit. Ka eh ka tur ong, simple in face, dangerous in heart. Don ki ong, ani ka dur TikTok. Tang ïa dei tak long ba ïa dei bad ki ba shah samatan than ba. Ka dur ka jingijem, tang shu ïakynduh kam te ym long ïapynbeit ka bad. Hato ki paidbah kiba don sawdong jong phi ki thngan ban ïohi ïa u Jisu ha ka jingim jong phi, khamtam ki hep ki barit? Phi lah ne em ban pyni ba ka jinglong jong phi ba ki briew long te shisha, hooid u ïung te u ïung, tang ba ka jinglong te thik kum ki khun jong U Blei. Kum ki khun jong U Blei. Ki paidbah kiba don sawdong jong phi ki thngan, ki thngan ka khmat, ki thngan ka shkor, ki thngan ban ïoh ei ei na phi. Phi lah ne em ban ai ei ei? To, ngan ym shong slem hangne, namar ka bynta kaba nga kwah ban kren hangne ka long na ka bynta kane ka sub-theme kaba ar. To ngan poi noh ïa ka sub-theme kaba nyngkong. Ngan poi noh ïa kane ka sub-theme kaba nyngkong, kaba ong, ka jingsbun ka long ka jingkyrkhu. Ka jingsbun ka long ka jingkyrkhu. Kaei phi kaba pyrshah bad ka jingsbun? Mano ba lah ban ïeng ha kane ka por ban ïathuh ïa nga? Kaba pyrshah ïa ka lieh ka dei kaei? Kaba ïong, dei? Ba lieh ba ïong. Ba jrong ba lyngkot. Nangta ba heh ba rit. Dei? Nangta ba thiang ba kthang ba kthaw. Ba kthang ba kthaw. Ba thiang ba kthang ba. To, ai to. To mynta, ka dei ka jingïaseng jong ki khynnah rit, ngan kylli ïa phi. Kaei kaba ïa pyrshah bad ka jingsbun? Nga ngam tip ka mut aïu kata. Ïa ma ki, kaei kaba ïa pyrshah bad ka jingsbun? Khapna. Sa kawei? Jingbishni. Sa kawei? Ha? Daini. Khapna, bishni, daini. Jingsbun. Phi la sngewthuh mynta, ka jingpyrshah ïa ka jingsbun ka dei ka jingkhapna. Haba khapna ym kwah ban ai ei ei ïa me, kwah ban marwei. To, ngan ïathuh ïa phi ba phin sngewthuh bha ïa ka jingsbun kan, ka dei ka jingkhapna. Haba phi khapna kan, ym kwah ba kiwei kin ïoh. Dei ba ïoh ïa kiwei bishni, pihuiñ. Ka don sa kawei ka kyntien, lada phi peit na kane ka, lada phi peit na une u, peit na ka shithi sha ki nong Korinth, hato ngan peit noh. Ka shithi sha ki nong Korinth kein, ngan peit ka shithi sha ki nong Korinth, ka nyngkong na ka shithi, ka ong kumne, to ngan peit noh. Sha ki nong Korinth, ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka dkhot kaba 13, ka lynnong kaba 13, lynnong kaba 13. Peit ka dkhot kaba 4, ka ong kumne. Ka jingïeit ka ïashah slem, ka jingïeit ka leh sbun. Nangta ka jingïeit kam ju ïeit huiñ. Huiñ. Ka huiñ ka jingsngew. Jingsngew dur ba ka huiñ mo. Da dei ba lah ban roi, la kat ban roi, kata ka jingdon ka huiñ. Huiñ. Haba don ka jingïeit, ka don ka jingleh sbun. Haba tang kawei ong, ka jingïeit kam ju ïeit huiñ. Lada don mynta ong, nga don jingïeit, nga don jingïeit, ïa kiwei ïeit huiñ, ïeit huiñ, ïeit huiñ. Ka mut shukor. Da don mynta ong, nga ïeit, nga don, nga ïeit ïa phi, te ma phi huiñ pat te. Kata long ba phi shukor da lade ïa lade. Lem jingïeit don jingpihuiñ. Haba don jingpihuiñ ka mut ym don jingïeit. To ngan ïathuh ïa ka khana. Ngan ïathuh ïohsngew hi, ngan ïathuh tang ba phi kham shai ki khana mo. Pihuiñ dong ïa ong. Ba don shisien uwei u ksew. Daw ksew u leit ïew. La wan thaiñ, la poi na ïew, u ïoh ïa kawei ka doh. U rah ïa ka doh ha ka shyntur. Ngam tip u shu tuh ne u ïoh na ei ïa ka doh, u rah ïa kata ka doh ha ka shyntur. Namar um don kti, um don ma ka kti, um don ban bat doh ne. Hai u bat ha shyntur. Oh, bat. Long ba bat ne, bat ne. Ha kata ka lynti ka jong u kaba u la dei ban wan thaiñ noh la ïew sha ïew, ryngkat bad ka doh ha ka ktien jong u, ka dei long kumno ba kata ka lynti kaba u wan thaiñ sha ïew u hap ban ïaid ïa kawei ka wah. Ka don kawei kata ka wah kaba kham heh kata ka wah. Bad kata ka wah bad ka jingkieng kaba ki shim ka, ki shu pun kata ka lyntang ki pun ka ding. Ym don jingker pun ka ding. Te la ïaid hangta ha wah kumno. Ïaid ka ïew. Hala ïoh ka dei ka doh ka bat kumno. Bad ka rah doh bad ka pyrkhat. Ani ka dei ka doh te. Siat doh ko ka dei. Un siat ne un leh kumno ngam tip. Siat ba. Ïaid kumta un ïaid ka pyrkhat ïa kata ka doh. Ba ngan bam hapoh ka doh. Nda la poi hangta bad kata ka jingïaid, poi ha kata ka jingkieng ka wah, u peit ka wah, u ïaid. U ïaid phi tara, u ïaid u peit em, u peit em. Katba dang ïaid phi tara, kumno kumno, u peit phi tara, don sa uwei u ksew ba rah doh baroh. Eh, peit, ta u ksew ba rah doh. Kumno u hi rah doh. U ïeng, u ïeng ta u ïeng. U ïaid kumto, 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 rah doh kumto. U ïaid, u ïeng. Kumta u ïeng. Tish. U ïeng, u ïeng, u ïaid, u ïaid, kumta. Hi, baroh hi. Nga ïoh doh, te ïoh doh, kumno mynta. Nsu kita pi kong balei te ïoh doh. Lada dei ba ong, oh, mat ïa ïoh nga ruh nga ïoh, la biang ni mo. Lada ba ong ta, du te ïoh doh nga ruh nga ïoh doh, mynta dei. Ta biang ni ïa bam lang. U Bishni. Balei te ïoh doh nga ïoh doh. Nga sangeh, u sangeh. Nga ka khih, u khih. Ka wan ka jingkyrhuh hangta ha u kein, u ong kumno, ka tei kawei ka ïoh doh, ma ïoh doh ma nga, u leh kumno, u kynrup trai. U ngam sha um plum. Da la ngam sha u. Tok so bai, u ïohi ma um don shuh. Ka doh ruh ka shyntur u la hap ym ïoh doh shuh. Te ka mut ma u ruh duh noh, uta uwei u ksew ruh ym don shuh. Nda la peit mynta ym don ei ha u. U ïohi ei ïa la jong. Nda la dep mynta u pyrkhat shano u ksew don, ym don shuh u ksew. U mih noh nangta u mih phai sha ïing. Dang ïoh doh, ym ïoh doh shuh. Ïa la jong la jih ym phot. Shu don bok ym don la im ym don la wah, dei ka wah kaba rit, dei ka wah kaba heh, ym la ïap ym don. Dei? Mat ïa dei ka wah ba ym la lap, u shu hap plum hom. Balei? Namar ba u Bishni u pihuiñ ïa u ksew. Lada dei ba um pihuiñ ïa u, u mat ïa ïoh utai u ïoh nga ruh nga ïoh biang dei. Lada ong kumta kumno u dang ïoh ri tam doh ha ïing. Kato ka jingpyrkhat mynne ba ngan da leit ha ïing ngan suk ngan siat ngan bam mynta ka la long tang ka jingpyrkhat. To. Kata ka dei ka daw ka jingba pynlong lada mano mano ngi pihuiñ ngi Bishni ka ngim don ïa ka jingsbun ngi duhnong. Ngi duhnong ïa lade. Ngi duhnong ïa lade. Lada phi pihuiñ ïa no ïa no ne phi Bishni ïa no ïa no ne. Ka mut ba uto u briew ba phi Bishni ne u duhnong, uto u duhnong ïa ne. Ba phi ym tip ïa kane khyndew. Duhnong hi ma phi. Shu sniew jinglong hi ma phi marwei marwei. Sniew jinglong ïa phi. Te une u ksew lada dei u shu hun ba ïoh u mat ïa ïoh u tei nga ruh ngan ïa ïoh ïa bam lang la biang la biang to. Da dei chi ba ïoh bam doh ei. Hynrei namar u Bishni u ksew phi u ïohi ïa la ka jong ka syrngiew. U duh doh syndon u jih syndon ruh to. Kata. Te kaei kaba nga mut ban ong hangne ka long ba haba ngi mut ba ngi don ïa ka jingleh sbun kein, ka mut ka jingleh sbun kam ju nga lah ban ong ka jingleh sbun dei ka kam dei ban don ïa ka jingpihuiñ. Mo, haba phi ong nga don jingpihuiñ ngan ïasmut ym lah. Hynrei mynta ka long ba une u ksew namar balei ba u leh, u bishni ïa kawei namar um don ïa ka jingsbun ha ka mynsiem jong u. Pynda ka pyrkhat ba ngi sngewdei bha ka dei ba une u ksew balei u duh ïa ka doh, balei namar ba um don ïa ka jingsbun ha u. Lada ba u don ïa ka jingsbun kein, un ïoh doh beit, u ong da u ïohi utu u ksew ba don hapoh um, ka da ba u ïoh doh, ngi lei kumba dei doh, lai ruh, nga ruh nga ïoh te ka doh. Te ngi ïaid lang, ngi la biang. Lada lem dei ba ong, ale, paralok, lei lei ngi ïaid lang, lei lei ngi ïaid lang. Khot lang ïa u paralok ïa u ruh. Lei ngi ïaid lang, ngi ïaid lang dei ka doh. Ïa sbun kata dang biang. Hynrei namar ba u bishni, u bishni, u hap plum ha um, duh doh syndon. Mo, to. Ka jingsbun. Lada ngi don ïa ka jingsbun, ka pynlong ruh ïa ngi ba ngin long ka jingkyrkhu ïa lade. Une u briew, une u ksew namar ba u bishni kein, u duh ka jingkyrkhu. Te hynrei lada ngi don ïa kane ka jingsbun, ka long ba ngi, kumba ong kane ka jingsbun ka long ka jingkyrkhu. To. Ka jingkyrkhu kumno? Kaba nyngkong kane ka jingsbun ne ka wanrah ka jingkyrkhu ïa lade. Ïa lade. Nga ong ïa phi mynne, peit mo, ngan ïathuh ïa phi, lada mano mano ba leh sbun, ba khmih lynti ban ïoh nong, kam don jingmut kata ka leh sbun. Kata nga lah ban ong ka dei ka business. Lada phi leh sbun ïa lade, phi khmih lynti ban ïoh nong, kata kam dei ka jingleh sbun. Kata nga lah ong ka dei ka kam khaïi, kaba phi khaïi. Bret shibun, phi khmih lynti ban ïoh shibun. Bret khyndiat, phi khmih lynti ban ïoh khyndiat. Hynrei ha ka jingleh sbun, ym don jingkhmih lynti ïa ka bainong. Nga peit hangne kein, lada phi peit ïa kato kaba une u synran Jisu mynne u ong, u ong kumne, to ngan pule mo. Kane une u synran Jisu u ong kumne ïa une u khynnah. Kam u khynnah u don hajan hangta kein u ong ne. Ynda haba Jisu u la kylli, u la kylli ïa kine ki ktien u la ong, u ong kumne u ong. Haba u Jisu te u la khmih ïa ki khmat u la ïohi ïa u paidbah uba bun ba u wan ha u, u ong ha u Philip, nangno ngin ïa thied kpu ba kine kin ïa bam? Ngan poi beit shaphang ïa phan. U Andrew u para u Simon u ong, don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha, hynrei kita ki long aïu hapdeng katne katne? Kane ka bym kren ka bym, hynrei kita kin long aïu hapdeng katne katne? Long kumba beiñ ïa ka jingai ka jong une u khynnah. Lada dei ba u khynnah u la ïarap ïa kine ki jingbam ha ki synran da kaba khmih lynti ba ki synran kin sa ïaroh ïa u, u ong ïa ba kumta ai noh phi shane. Phi ong ban long, namar ba u ong kumne u ong, hynrei kita kin long aïu hapdeng katne katne? Ka mut ka jingai jong uto u khynnah ïa ki san tylli ki kpu barli bad ki ar tylli ki dohkha kim long ei ei. Kam don jingmut. Kin long aïu? Ym don jingmut. Ban da dei ba kum ma nga te ngan ong ïa bam long aïu, ai noh shane ai. Une u khynnah lehse ha kane ka por u ïohsngew ïa kata ba une u Andrew, une u synran jong Jisu u ong, hooid don kein Jisu, don kein u khynnah ba wanrah jingbam hangne, uba ïathuh, u ong u don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Ngi tang ba yn leh aïu? Yn leh aïu? Tang khyndiat myntoi. Yn leh aïu ka mut kam myntoi. Une u khynnah lada dei ba u mut ban ai kine ban ïoh jingïaroh dei. Lada kumta u la ïoh u suk ïa. U ong ai noh, ai noh sa. Hynrei une u khynnah pat nga ngeit ba ïa kaei kaba u don u ai, u ai khlem khmih bainong ei ei. Da ka jingsbun u ai khlem khmih bainong. Na pdeng jong ngi ruh lehse lada ngi leh sbun ne ïano ïano ngin sa ong pat. Ngin sa ong, nga la leh katto ruh kam ïaroh ïa nga. Nga la leh katto ruh, i kumba kam don jingsngewnguh ïa nga. Lada ngi ïaleh kumta kein, nga mut ban ong kam long kaba dei ïa ngi ïaleh. Hooid, lada ki ai ïaroh shu biang biang, lada kim ai ruh hun beit. Ka jingleh sngewbha kam demand ïa ka jingïaroh. Lada phi khmih lynti ban ïoh ïaroh kata kam, nga lap kam dei ka jingleh sngewbha. Ka jingleh sngewbha kam dei ban khmih lynti bainong ei ei ei. Une u khynnah rit u ai ïa kane da ka jingsbun mynsiem. To ïa kren beiñ ki synran Jisu ruh ban ong kine kin long aïu kane kane. U ong ïa kaba nga la ai, nga la ai, nga la ai. U ai da ka jingmut khmih lynti ban ïoh ïa ka bainong. Peit na pdeng jong ngi, lada ngi ong ngin leh sngewbha ïa ino, ngin khmih lynti bainong. Lada phi la khmih lynti kumta, you are wrong. Phi la bakla, phi la bakla. Leh sngewbha, wat khmih bainong. To. Ka jingleh sngewbha kam ju khmih bainong. Ka jingleh sngewbha ka leh ïa la ka jingmyntoi. Bad lada kino kino kiba kwah ban leh sngewbha tang ba khmih bainong, ngin ong phin ym shah snem. Phin leh sngewbha tang ar ngut lai ngut ki briew, lada ïohi mat ba ym don ei, phin leh sngewbha shuh shuh. Kajuh shi kajuh. Ym don jing ban ïaroh. Hooid, la shisha ka dei ba kin, ma ngi ngi dei ban pynpaw ka jingsngew. Phi haba phi leh bha ïa ngi, wat ju khmih lynti ba phi ïaroh. Kata leh, phi leh. To, ka jingsbun ka wanrah ka jingkyrkhu ruh ïa lade shisha. To, ngan ïathuh kane, kane ngi la sa ïa, to ïathuh kane mo. Ka jingsbun ka wanrah ruh ka jingkyrkhu. Ka wanrah ka jingkyrkhu. To. Ka jingkyrkhu ïa no, ka jingkyrkhu ïa phi hi ruh ïoh ka jingkyrkhu. To ngan ïathuh kane, peit shane. Peit shane, ïa kane. To. La ong ba ha kawei ka por une u Sing. U Sing phi, u thiah ha kawei ka khlaw. U thiah la da cha sngewkhor, khor, khor, sngewkhor. Te phi tip ba khlaw bun ki khñiang, bun kiei kiei baroh. Te kumno kumno la ong ba ha kata ka khlaw, katba u Sing u dang thiah u kram kumto, ka wan ka khnai. Ka ïaid ka khnai. Ka ïaid ngi ka ïoh ban jong mynta na, ka ïoh ban ïuh ïa uto u khla, ka sngewkmen ka ong, nga sngewbang, nga sngewkhlaiñ kane ka khnai ka ong. Te tang nga ba nga ïoh ban ïuh na jrong khla, na jrong Sing, ïaid shate, ïaid shane, ïaid shate, ïaid shane, ïaid shate, shane. Ha kata kaba la une u Sing u la sngewthait. Ka kumno kumno ka leit dei na kane ka, leit dei na kane ka tyrsim jong khla kaba dei hangne ka kti. Mar sngewthait bat trai. Bat trai. Ka khnai kam lait phet shuh. U dom Sing. Balei ka pynmit? Kam ïohi ba nga thiah. La bat na. Saban ka ong. U khla u Sing u mut ba kha ïa ka khnai. Ka u Sing u bat ïa ka khnai. Balei ba ka pynmit ka mareh kram saban. Bat u long ngan tha. Hamar ha ka khnai ong, map Kynrad. Map Kynrad. Ngan ïarap lem, ngan sa ïarap ïa phi, lada phi donkam. Kumno da ka khnai kan ïarap kat ïa nga? Da ka khnai ka bret, kan ïarap kat ïa u khla, kat ïa u Sing la. U Sing la kino. Kumno ba ka khnai ban ïarap kat ïa nga? Ha lah ban ïarap ïa nga? Ha lah. Ha kawei ka sngi ngan sa ïarap ïa phi. Te u ong, u commit mo, khnai kan ïarap ïa nga. Te namar u, namar u tang shu kha la lut. Ka Sing mo. Te namar u ong, u shu commit mo. Te kane kane ka ïarap ïa nga, u shu commit mo. To ïa ba ka la ïa ka la kam ka la. To nga pynlait la pynlait na. Pynlait, pynlait. Ka khnai la pynlait. To Sing ruh um pyrkhat shuh ong ka khnai ka mat ïa dep shuh to da kha ruh pat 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 ïa mo. Ki sang hut la lut khnai. No ka sang hut so. Ta dep ta ïa. Ka leit ïa ha kawei ka por ba une u khla ki. Kumno kumno ha jingïaid bym poi pyrkhat ki don kine ki nongwan riam mrad. Ki riam mrad. U leit ngat ha ka jar truk. Ngat ha ka jar. La ngat ha jar la pyrshang ban khih kat nang khih nang rben. Kat nang khih nang kyllaiñ. Mo? Ha ka jar te. Kat nang khih nang sohsat. Kan nang khih nang kosat. Ha kaba nyngkong dang lah ban khih kumto. Haba khadduh ne la khih shi la khih, la nang teh shi nang teh ka jar. Ha kaba kut ym lah leh ei shuh. U la shu shong kumta. U la shu ut. Hu shi hu. U la ut. Hu shi hu. U la ïam briew kumta. La jia aïu pat, katba u dang ud kumta hu shi hu. Kata ka khnai ka ïaid lynti nangta. Da ka la ïaid lynti nangta, mano uba klam? Thik long kumto, sing ba nga, uba pynlait. Shu hu, shu hu, kata, kan ka la jngoh, ka la utai shisha, hangtai, ha ka jar la nga. Te balei kumne ba? Balei kumne phi shitom ne? Ngam shitom ruh phi. Ba la nga tang ka dei ka jar. Te ka khlek ong. Te ne kumno? Ngan leh kumno haba phi la ngat kumto te ngam nang dei shuh te ong kata u snam. Sngewbha ïarap. Ha katu ka por ba ngan ïarap ong ka khnai kan ïarap ïa nga. Sngewbha ïarap se ka khnai ong kumno ngan ïarap ka phi u khlai la. Ha katu ka sngi nga ba ong ïa phi ba phi pynlait ïa nga ba ong ba ngan sa ïarap phi kumno phin ïarap phi ïa nga ong. U snam ong kumno phin ïarap ma phi ïa nga. Ha katu ka por Ani ïarap ïa nga, ïarap, ïarap, nga te ngam lah shuh, ïarap. Te ka khnai ka ong, to, ngan ïarap. Ynda la dep nangta ka khnai ka leh kumno? Dait ka bniat. Ka dait ka bniat mo. Ka dait, ka dait, ka dait, ka dait, ka dait, tang shipang la lait phur tu ka jar. U sing ba la lait. Mane te mynta u sing. U sa kynmaw ïa itu ki kyrteng ba ong. Nda ma pha phan ïarap ïa nga. Nda ma pha phan ïarap ïa nga u sing. Hynrei mynta dam don ka khnai la ïap em. U ka dait, ka dait ka khnai. Baroh pra lut itu ki jar u la ki. Nangta u song. Ko kong khnai. Khublei shibun. Khublei shibun ko kong khnai ba phi ïarap ïa nga. Kaei kaba nga mut ban ong ba u sing u leh bha ïa ka khnai, u leh shibun, u pyllait. Ha jaka u bam ka la ïap, u pyllait. Namar ba u leh bha ïa ka khnai, ka khnai ruh ka leh bha ïa u. Dei? Ka jingsbun, dei, lada ngi leh sbun ïano ïano, ngin ïoh ka jingkyrkhu. Wat ju khmih lynti kaba ïano, ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu. To. Nangta nga lah ban ong ba ka jingleh sbun, kum ong kane, ka jingleh sbun ka wanrah ka jingkyrkhu. Ka wanrah jingkyrkhu nyngkong ïa phi uba phi leh sbun. Kan wanrah jingkyrkhu ïa phi uba leh sbun. Nangta ka wanrah ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Ka ai ruh ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Phi u sing, phi ka khnai ruh, namar ba ka don ïa ka mynsiem ban leh sbun, ka lait, ka shah, ka lait na ka jingshah ktah ha une u sing. Te kumjuh ruh lada ngi peit ïa kane ka bynta kaba ngi pule hangne ruh, ka jingsbun jong u khynnah ka pynai bam ïa u paidbah. Bad ka long ka burom ïa u Jisu. Ka long ka burom ïa u Jisu. Katba haduh hangto ka long ba ki synran ynda haba ki la kohnguh ïa ka jingkren jong u Jisu. Phi lada ngi peit ha kane ka bynta kein, phi lap ha kaba nyngkong kein, ki synran ki ong ngim lah ban ai bam ïa kine ki paidbah, ngim lah. Ngim lah, ngim treh. Nyngkong ki la leit ong ïa u Jisu, ko Jisu, kane ka jaka, kane kaba jngai, kane kaba sha khlaw, te ka por ka la janmiet, pyllait noh ïa ki paidbah. Jisu u ong em, phi dei ban ai bam ma phi. Nyngkong kim treh ban ai bam, ki sngew khapnap, ki sngew thait ban treikam. Lada ngi pule shisha na kiwei ki bynta jong ka gospel, phin lap ba kane ka dei ka por kaba ki synran ki la thait bha. Ki la thait ban treikam. Kim kwah treikam shuh. Ki sngewthuh ba lada ai bam ïa kine ki synran, ïa kine ki paidbah, kin bun kam bha. Hynrei ki la thait. Hynrei u Jisu u shah ïa ki. U ong phin ai ma phi. Hynrei ynda haba ki la pyndem ïa kata bad ki la leh, ka long ka jingkyrkhu. Bad kaei kaba ngi ïohi hangne ba da ka jingsbun jong une u khynnah ka la pynlong ïa kine ki paidbah kin ïoh ïa kata ka jingbam kaba ki khlem khmih lynti. Ki khmih lynti ban ïoh ïa ka jingbam ban kdang. Bad ki ïoh ïa kata ka jingbam bad ki bam bad ka la kdang ïa ki. Kat haduh ba La tan ruh sa ka jingbam jingkhatar u Khrist. Ka jingsbun jong u khynnah kaba u sbun ban ai ïa la ka jong ka jingbam ha ka kti ka jong ki synran bad ha ka kti ka jong u Jisu, ka pynlong ba kan wanrah ka burom ïa u Jisu ha kato ka por. Kat haduh ba ki briew te ki la ong, une u dei u nongïathuhlypa ba shisha. Peit hangne ki ong kumno ki paidbah. Ynda kumta kita ki briew ki la ïohi ïa kata ka kam ba ïa kaba u Jisu u la leh, ki la ïa ong, une u long shisha uta u nongïathuhlypa uban sa wan sha ka pyrthei. Da ka jingsbun ka jong u khynnah kaba um khapngiah ban ai ïa la ka jong ka jingbam, ka pynlong ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Hato ka jingsbun jong phi kan pyndon burom ne em ïa u Jisu? Ba ki briew kin ong, kita te da ong ki khun U Blei shisha, ki khun U Blei. Pyndon burom ïa u Jisu. Bad ki paidbah kiba don ha kato ka por ki ong, ki la ong shisha, une u long shisha u nongïathuhlypa uban sa wan sha ka pyrthei. Uban sa wan sha ka pyrthei. To, namar ka por ka la ngait, ngan ym pynslem shuh hangne. Tang kawei shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka bynta ha kane ka por ka long ka jingleh sbun ka wanrah ka jingkyrkhu. Phi kynmaw ne em ha ka por kato kaba une u briew jong U Blei ne, u Elijah, u don ha ka jingthngan kaba wan ka nemsniew, kaba don ka nemsniew, kaba ym don jingbam shuh. U leit ha kawei kawei ka briew, kata kawei briew kaba kyrteng ka dei ka briew kyrteng kaba don tang uwei u khun. Ynda la poi u ïakynduh ïa kata, u ong, "Ei, ai um ïa nga." Ynda la ai um, u ong, "Wanrah jingbam." Kata ka briew ka ong, "Ngam don jingbam ei ei ruh em, nga don sa tang shi kham u purew. Uta u purew uba sah shi kham ruh, uba ngan shu leit khar ding mynta tang shi lyngkhot ïa ki ding, ngan shet, ngan bam, ngan ïap noh syndon. Shi sien bam ngan bam, la kut ngan ïap noh." U ong uta u briew jong U Blei, "Ai shuwa ïa nga seh. Ai shuwa ïa nga seh." "Ngan ai shuwa ïa phi kumno, sa tang une la ai ïa phi la lut." Hynrei kane ka sngewthuh ka, nga lah ban ong ka don ka mynsiem pyrkhat ha ka. Ka ai ïa une u briew jong U Blei. Ynda la ai ïa une uta u purew ba ka don, ka la shet, ka la ai lem ïa u briew jong U Blei. Hynrei kaei ba long, long katba ki nang shet, uta u purew bad kata ka umphniang kaba don ha klong kam lut shuh lano lano. Ka jingpyrkhat ka jong ki, ngin bam sa tang shi sien bam, ngin ïap noh, ngin kut noh. Hynrei namar ba ka sbun, ka isynei ïa u briew jong U Blei, ka ai, ka roi. Bam shi bam, ym lut lano lano. Ka jingsbun, ka jingisynei ka wanrah ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, mo to. Ngan pule, ka ong kumne ka ktien jong U Blei. Ephesus 4:23 ka ong kumne. Ephesus 4:23 ka ong, "To phin long ruh kiba leh sbun paralok." Ka khot ïa ngi mynta ba ngi dei ban leh sbun paralok. Leh sbun paralok. Khnang ba kan long ka jingkyrkhu, namar ka jingleh sbun ka wanrah ka jingkyrkhu. Ka jingkyrkhu nyngkong ïa phi uba leh sbun. Lada phim khmih lynti ei ei ban wan ka jingkyrkhu, U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi leh sbun khlem da khmih lynti ban ïoh ainong. Ka jingleh sbun jong phi ka long ka jingkyrkhu ïa ki paralok kiba don sawdong jong phi. Ka jingleh sbun jong phi ka pynshisha ba phi long ki khun ki jong U Blei. Namar hangne la ong ba ka jingïeit ka leh sbun. Ka jingïeit ka leh sbun ka pynshisha ba phi long ki briew kiba dap da ka jingïeit. Ka jingïeit ka dei ka jinglong jong U Blei. Lada ngi peit na une u, lada nga pule na une uwei u Ïoannis, ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, to ngan pule kata mo. Ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka ong kumne, to. Kaba nyngkong, ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka dkhot kaba, ka lynnong ba 4 ka ong kumne, to. To ngan pule mo. Ngan pule ïa phi ki hep ki barit. Ka ong kumne, peit sngap ngan pule. Ïoannis, ka shithi Ïoannis kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4. ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7 ka ong. Ko hep ba ïeit, to ngin ïa ïeit paralok hi, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Te uwei uwei baroh uba ïeit la kha ïa u na U Blei, u ithuh ïa U Blei. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. U bym ithuh ïa U Blei um don ka jingïeit. U bym don ka jingïeit ka mut u bym ithuh ïa U Blei. Te hangne pat ong, ka jingïeit ka leh sbun. Ka jingïeit ka leh sbun. Nangno ka mih ka jingleh sbun? Ka jingleh sbun ka wan na ka tynrai jong ka jingïeit. Lada ngi nang ban leh sbun, kan long ka jingkyrkhu. Haba ngi don ka jingleh sbun, kan pynshisha ba ngi long ki khun jong U Blei. Kiwei kiba ïohi ïa ngi ki ong, kita shisha, ki da long shisha ki khun ki jong U Blei kiba shisha. Te shuwa ban ngan pynkut noh ïa kane, ngan pule ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Noh, ngan pynkut ïa kane ka bynta, bad ngan pule ïa kane kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, na ki Galatia. Galatia ka lynnong kaba, Galatia ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 kaba ong kumne, to. Sngewbha. Galatia ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 bad kaba 10 kaba ong kumne. Te ha kaba leh babha, wat ai ba ngin man thait shuh. Namar ha ka ïa ba biang ngin ïoh ot lada ngim dap duh bor noh. Kumta te katba ngi ïoh ka lad ba bit, to ngin ïatrei minot ïa kaba bha ha ki briew baroh, hynrei khamtam ha kita kiba na ka kur ka jingngeit. Te ha kaba leh babha, ha kaba leh sbun, wat ai ba ngin man thait shuh. Namar ha ka ïa kaba poi pyrkhat. Namar ha ka ïa kaba ngin, namar, ngin long, namar ha ka ïa ba biang ngin ïoh ot lada ngim da duh bor noh. Ka jingkhot ïa ngi ka long namar lada don na pdeng jong ngi kiba la leh sbun, nang ïai leh sbun shuh shuh. Nang ïai leh sbun shuh shuh, nang ïai leh isynei shuh shuh, nang ïai leh bha shuh shuh. Namar ka ktien ka ong ïa ngi, ka ktien jong U Blei ka ong ïa ngi, te ha kaba leh babha, wat ai ba ngin man thait shuh. Lada don na pdeng jong ngi ha kane ka por, lehse ngim pat sdang ïa kane ka kam jingleh bha. Ngim pat nang ïa kane ka jingleh sbun, ai ba kane ka sngi kan pynlong ïa phi ba phin sdang ïa kane ka kam. Namar ka dei ka jingkhot ïa ngi iwei iwei ba ngin long kiba sbun. Te nga ngeit U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kine ki kyntien kiba ngi ïoh ban sam hapdeng jong ngi ha kane ka por.